Narumpayu Newskun, ka channel ng Daki Pagba, ka Briyo Newtak. Ka video jong web teroris ubala sya siat yap haki sipai jong kari India menhin ka step kelapor bah ka ba kani ka video layo I balayo snow baka kmi jong uniu teroris kala kerpat ya u bonwan pendem no hakamat jong ki sipai jong kari India uniu teroris udah ulatip kerteng ku Muammar Nazir Wani batru hakani ka video layo I ba ula batlang ya ka AK-47 hakapor ba uya keren bat ka kmi jong u haka jaka ba uri hakani kajingya kren jong u bat kakmi jong u kalau ong yu u baun wan ban pendem no tangba tre satya raka baong baun I bat un sapek lada kita ki army kin wan ban yasiat persya u amir udai uba naki laingot ki dekat jong ka jaish I Muhammad JEM ubala syasiat yam menin haka sinong nadir jong ka thain tral jong ka Jammu and Kashmir ka badan Pulwama district kiwei ki bala syasiat yap kidai ki bala tip ku Asif Ahmed Sheikh badu Yawar Ahmad Bhat ki ba baro kidai ki ba shongshnong jong ka Pulwama district u amir ulale ya kanika video call naka jakari jong u haswa banjia ka jingya siat badru uraya krenru bat ka para jong u Asif ban kali naka benta jong u Asif udai uju teroris hakaba kayeng jong u ka dehat han tral badru la siat pen bethei no da kisipai nengkong kila ong yaki bakin pendem no tangba kila siat kala yaki sipai badru yakani ka jakari jongki la yo ban ringdor da ki drone na jarong kani kala jia tang hadin sapu prakenta baladan laingut ki teroris ki bala siat ya hathan keler jong ka Sopian district jong ka Jammu and Kashmir